COVID is the only instance where oxygen is required. Oxygen could be required in mostly all serious medical conditions and emergencies where there is breathlessness and respiratory problem. We even learned that a few puffs of pure oxygen could keep us younger and the skin glow. Pure oxygen keep the children more active and brighter. Doctor Oxygen generator does not need battery or electricity and has a long shelf life. Doctor Oxygen, a small and a light gadget, is not only for the hospitals but for every other public places and health centers, school, gym, clubs, and I would say every home. It is very affordable and a must-have. Ka jingleit ai jingïarap jong ki kynhun seng bapher bapher sha ki longïing kiba duk bad kiba duna ka ïoh ka kot, kiba la shah ktah ha kine ki por ka jingpynbna jong ki bor sorkar ïa ka pakhang shnong na ka daw ban ïada na ka jingpur jong ka jingpang COVID-19. Ki lai tylli ki seng bhalang na Ri Bhoi Sepngi kiba kynthup ïa ka seng Meghalaya People's Social Organization, nangta ka seng kynthei Western Ri Bhoi, bad ka seng Women Social Welfare Patharkhmah, ki la pynlong da ka jingleit ai jingïarap da ki marbam sha ki katto katne ki shnong kiba kynthup ïa ka shnong Umkadhor, ka shnong Umphung, ka shnong Umsaw, ka shnong Barigaon, bad ka shnong Patharkhmah. Ki dkhot jong kitei ki lai tylli ki seng bhalang kiba la ïadon lang ki kynthup ïa i Kong Rose Member Sangkli, iba dei Secretary ka MPSO Western Ri Bhoi, i Kong H Simai Wahlang, iba dei Secretary jong ka seng kynthei Western Ri Bhoi, i Kong Ïadalin Thangkhiew, iba dei Secretary jong ka Women Social Welfare Patharkhmah, bad kiwei kiwei. Ngi ai ka jingsngewnguh na ka bynta jong phi kum ka seng kynthei jong ka Western Ri Bhoi, bad kumjuh ruh na ka bynta ka MPSO, bad ïa ki seng kynthei jong ka Patharkhmah, ba ki la ai sngewbha ïa ngi ïa une u khaw, wat la i long iba khyndiat ruh, hynrei ka dei ka jingai bad ka jingai sngewbha jong ki ïa ngi na ka bynta kane ka jingkyrduh ka jong ngi, haba ngi shem ha kum kine ki sngi kiba mynta. Hynrei ki la ai ïa ngi ïa kata ka jingai sngewbha jong ki, ba to U Blei un kyrkhu hapdeng jong ka seng kynthei ka jong ngi, ba ngi nang roi shakhmat na ka bynta ka jingsngewlem ka jong ki, na ka bynta jong ngi iwei pa iwei baroh kiba don hapdeng ka jingduk ka jingkyrduh ha kum kine ki sngi. Te ngim don ei ei ban ai ïa phi, hynrei tang ki jingkyrkhu kaba U Blei un kyrkhu ïa phi ba phin nang roi shakhmat na kawei ka por sha kawei pat na ka bynta ka kam ka jong phi. To U Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun. Patharkhmah, Umsaw, Umkadhor, Umphung, গতিকে আজি আমাক ইয়াতে বহুত সহায় কৰিছে আমাৰ পাথাৰখামা চিঙি কেন্থেবোৰ। গতিকে তাই লকডাউন সময়ত আমি বহুত দুখীয়া মানুহ বা গৰীব মানুহ হৈ আছোঁ এতিয়া বৰ্তমান। আমাক পাথাৰখামা চিঙি কেন্থে বহুত সহায় কৰিছে, নাই বুলিও 5 কেজি কি চাউল জনে প্ৰতি দিছে। গতিকে ইয়াৰ মহিমা মতে আমিও বহুত আনন্দ পাইছোঁ। গতিকে মই এইখিনিতে সকলোকে ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰি সকলোকে জনাওঁ যে এইখিনিতে মোৰ অনুৰোধ।